kular bani clay haka jing in ngalarai ban IT baro silang terkisni play pi baro kajan mir basuk bat bukemen pi hang ni ngadan ban tip pi ko wai ka khubar basmo tanat hadu ata baya ka film khasi bakerteng ka film yano phin keno on pen i pai ba haga khat new trick ubnai bafra kata ka bungun menta ubnai haso yong por ban pen i ka te ka film kandai ka por khat 8 baje shiteng san baje bat pra baje janmien ketika jong ka te ka film kandai tak shispa ting kamar wei ki aktor bat kinong isi mentah ka te ka film kinlong kumi aktor bapa nam jungi i aktor Daniel Nongrum aktor Jester Nongbet i aktris 80 sakme bat ilusi dingdo bat kindan ru ki katu ni ki artis jong kate ka film ki bandan lang ha kate ka sngi ka khat new ring hang ni karpat e phi ki para dong para shnong jong thain so yong ba phin sung ba ban le ban ai jing kersian ni kate ka film ban le ban sakhi dala ki jong ki khmat namar kate ka film ka badan jingmut bat ka ba internet hadu kata kasih bahangayo i ngayak betang ya pi ngaru nga karben bangin siya kendo kate ka sngi ka khat new ring kublai shibon bat kublai shia jarmu